Ngasngongo shibun ya ka program management committee jong ka Good News TV kabadai jong ka jinsang samla K.J.P Synod Sepngi kabala ailat yang abang nyadan benta bat kane ka jingpuson lani ka devotion hakane ka step ka bamenta kamat puson hakane ka step kadai saphang ka jingsngauren bala pensyong nongrim la ka siti ka banengkong Petros klanong ka basan ka dukhat ka bahandriu ka dukhat ka baong kumni tu pen pendet elade namar kata hapok kakti bakrau bor ke U Blei ba unyok pen krau ya pi hakaya ka babet ka ai ke jingmut jong ka ktien jingsngauret ka jingsngauret kadai ka jinglong ka babha kadai ka jinglong ka ba pendu no ya ka jingsngau sarong haki proverb kalanong ka ba arpuar ka khot ka basaw lapatai yangi saphang ka jingmut jong ka jingsngauret kumni kanong jong ka jingsngauret bat ka jing shapting ya utrai long ka spa bat ka buram bat ka jingim kan ongpyang kanong jong ka jingsngauret bat ka jing shapting ya utrai long ka spa bat ka buram bat ka jingim ka jingsngauret hangni ngisuthu bakadai ka jinglong ka ba kongsan ka ba ubreu udai bandon haka jinglong jingim ka jong ka ktien U Blei ka yathu baladangi penret eladi ansapan krau yangi hoot ngisungthu kalong ka ba hadu atakata lani ngila banong kamlong ka basuk ban shulong ki basngauren ndrai ka dran kam ya ka jing shulur ka dran kam ya ka jing renti haka jinglong jingim bat ka dran kam kham tamru ya ka jingai bangin la ban seng nongrim ban pensok thet ya kata ka jing sngoret ha ka jing im ka jonghi kom kinong but ka jong Jesus Khrist ngidai ban persang ban don ya ka ni ka jing sngoret ha ka jing im ka jonghi kane ka jing sngoret ka pen krau pat yangi ha ka jing im ka jonghi ka ba man ka sngi ka ba mot ha ka ya ka ba ben kumbala ong dok Petros ka ba mot ha ka por ka ba la ibyang yangi hakata kapur namar ke jingsauret ke bangi penpau ansara yangi kam sajrong kala le se banong ngila ban sara haki jinglong ke jingim ke jongi haki nu ki bentala ni ki kam ke bangi le lani ki kerdan ke bangi don ke jingsauret kalong ke badan kam hatu kata haki jingim ke jongi ki priyo ke jinglong jingim ke basauret kadai ke basa alam ha mynsiem bakoi haki jinglong jingim ki jongi ki priyo ngila ban ong bakidon artli ki bangila ban jet haki jingim kristan ki jongi habang im hakani ka parthai kata kadai ka bangin ya da mynsiem bakoi bat ka ba ar bangin syalam no hakita ki jingkwa jong ka pop lani haki ki basniu kumbala tho haka city siki galatia lanong ka basan kadakon ka bakhan riu dai tang lada ni IT ladi ni pendam ladi haka bor ki jong mynsiem bakun bangi sala ban yo ya kata ka jingsauren ni la ban don ni ka jingsauren bat dai tang ka jingsauren ka bala ban pen yangi bangi don ya kata ka jinglong ka ba Syiem kum U Jisu Khrist bon ki breu la se kin nam sultanat kum yakani kin nam sultanat ladangi ong yaki pin hat ban penret eladi balai be phile sarong kane balai be philong kumni balai be phimeng pin hat ban penret eladi phide bandan ke jingsoret bon ki breu kin nam sultanat ban sngap yakani ka ktien snauret namar bakidon ke jing sarong kadai ke ba persa ya ka jingsoret kilong ki priu ki ba meng kilong ki ba hangamai bat kilong ru ki ba khwan mentoy la di shimet ke jingsauret ha ka Bible lawan lam ya ka kum kata ka ha ka kum ka dur jong ka jingjam not lane kum ka dur jong ka jing ko ngu ha ka ba ngi ko ngu U Blei lane ngi buram ya ki wei pat ngi ko ngu pan le ki ba ki wei ki ba halor ki pha yangi lani wat la da ki baret ki pha yangi ru ni le kumi kita bat ki wei de haka siti bol ki Philippi kala nong ka ba ar ka khot ka ba lai posaw ka ong hnre da ka jingsauret da nyopi ya ki paralok ki ba khambha ban yalade klem da kmi uwei tang ne la ki jong hi hnre uwei na pi ya ki jong ki wei pat ken
Ka Ktien ke jong U Blei ke hikai yang i yakani bangin long kibrio kibasauret da kaba ni pen yaki weiru baki long kibakambha banyangi kata kamut ngide basungtu ba nalor jongi wat ladangi baru kidon sekiwei kibakambha ladangi don kum kata ka jingsngau kamut ngila penhial kendiat ya ka jingsarong ha ka jingim ke jongi ngide ban kmi baki wei ki kambha banyangi baki wei ki kambyang banyangi bangin day ban buram mangi yaki kata kadai ke jingpen pau ke jongi ya ka jingsauret ngakan mawi ko we ke jingituk khana syapang ubreu ubakiu ya ulum Everest kidan arngun udan uwei usherpa nawang gombu but uwei pat udai upareng ubakateng ujem witeka kini baro arngut kile ya ikalanti ban kiu syatai sya ulum Everest ban poi syakaler jongu ban yo ya katakan nam pat kepuram laong bahaba kile ya kiu nang ta ndah haba kila jan ya poi tiap artat hang ta hakler jong ulum Everest uni ujem witeka ulapet ya uni usherpa bonsin ki sherpa kidi kinu yalam ye kini kinong kiulum ulapet yu sherpa bat uong ya to menta nda habangi poi hangtai hajrong top jong utu lum Everest menta yo kejat shua mapi mo uong ta ujem ya uni usherpa uong kamdai yang bangan kiu dai show mapi bepin yo kejat hangta baro angut keliatai hangta kalalong kejingatan telai sipang hapadeng jongki baro angut banya yo kejat hangta ha clear lum jong uta ulum Everest ha kabakat du baro angut namar kidon ya kejing sauret uweiru kwa boon long ningkong mau uban yuk kejat hangta uta usahap ru kwa boon long uban ningkong ban yuk kejat hangta kumta kiliarai baro arngut to ngin ya yuk lang ha kejuk kapor ha uni ukliar lum bah kliar jong uni ulum Everest kumta dakatakarai baro arngut kliashim ya kejin sauret ba maki kialong kaju bat kumta haba kila poi hangta hajrong kila yuk kejan baro arngut hangta bat kila si ya kalama jongkari ke jongki kene ke peni ya ke jing sauret jong ni ujem bada ke juk kapor uni usyar paru udan ye ke jing sauret ki breu ki badan ye ke jing sauret barabor ki bu ya ki wei hakamat bat yaladi hadin ki aino ya kebenta ke jongki haki waipan walada kitip bakin hapyo nengkong makiru dai namar baki ai ki iet ya kini ki waipan hendrai bon na ki breu kamtam hakini ki por baki juk ki jongi menta kim dan satya ya kata mynsiem bat kim kwa ban peni ya kata namar ba ke jing sarong kala sensyar ya kalong renyeng bat ke jingmut jing perkat ke jongki baro kanuksa ke babyang tam jong kejing sauret kadai kejing long kejong U Jisu Khrist ni kan mau ngila jan poi atat sakini katayo ka bangin raki ya kesngi kejing syayap kejong Jisu Khrist halal keding pna ni kan mau shuwai kata habangi puli Ka Ktien kejong U Blei kumno ba U Jisu Khrist ba ulah sung thu ela kejong kaya kejong U ba un sa sya saknar pna ulah saj ya ki kejat jong kesenran ki habaki buat ya U barabor ki juburam ya U ba ude kenrat jongki hendrai hakum kata kasni U Jisu usat ya ki kejat jong ki senran ki jong kani kapeni ba ulong ubri ubasauret wat lada udai ukun U Blei utep ba on sa syayap hendrai penpau ya kata ka jing sarong simla penpau ya kata ka jing krau ka jong U hendrai ula peni ba ulong ubaret hakamat jongki bat kumta ula sat iki kejat ka jongki shu unyo ya ka jing sauret ka jong Jisu Khrist ba wat habala pensitom ya U da kita kinong shun ka jong uru hendrai simla knyum simla yam simla kran persya yaki hendrai ula shusya alaong kumukun nang brot hakamat unong kapsnyo kata kadai kejinglong ke basngauret ke jong Jisu Khrist ngiyo ayu ladangi long ki basngauret kadon kanong ladangi yo ya ke jing suret haka mynsiem ke jongi
ngiyo ya kabainong kabakraw bat kata kabainong ong u Jacob hakalanong kabasaw kadakot kabasipaw u ong kumni ba kani kajingsurit kan ai hangi ya kata ka jing ai kaba u Blei udan ban ai halor jongi kini ki dakot na Ka Ktien ke jong u Blei ki pen i ba ki jinglong ki babha ki ba ubre udan ha ki jinglong jingim ke jong u bonsin hi ki wanra ya ki jingkerku nasalendat ladangila ban me persang ban psu yi ini jinglong babha ha jinglong jingim jongi ba man nakasni wat lada ilong ibaretru ngin salong ki ba jamnut bat ki ba snorit kum U Jisu hi ban penmelin yalade ban long ki ba snorit kamut bangim dai ban perkhat than tang yalade bangim dai ban kwa than tang yalade la ka long ya ka bor lani ya ka buram lani ya ka spa lani ya kinu ki bala ban penyo nam yangi ban yo ya ka jinsungret ngidai ban sungthu bangi hap ban pendam yalade da ka bangi long ki ba ko ngu ya kita ki ba he ki ba shuwa yangi lani ki ba khamrit yangi bat bangin ko ngu kham tam ya U Blei ngin pendret yalade hakmat U Blei namar U Blei udai ba kham kraw balat banyangi emdan manu ba kham kraw balat banya U Blei kumta manga mapi langidan hakanu ka kerdan ka ba he hakikam ki jam ki jingtrei ki jongi langi long ki barius pa katnu hakaspa perthai ki jongi hendrei umdon te uban kam rius pa uban kam kraubor uban kam krau kerdan balat ban ya U Blei udai ma uba download iki kerdan baro kumta ngidai namar kata ban pendam melode ha U Blei uba krau ngidai ban pendam melade haka jinga dai ke jongi bat ki wei pat ki parabriu bangin long barabor ki bas ngauret haka kitab ka ba arjung ki chronicle kalanong ka ba hinyo ka khot ka bakat saw ko ong kumni lada ki breu jonga ya ki bala khot da ka kyrteng jonga kin pendret yelade bat kin dwai bat kin wa de ka khmat jonga bat kin phaino na kilenti bomman jongki kumtate ngan sngau na beneng bat ngan map iki pop jongki bat ngan penkia ya kari jongki ngasngau bangi don kam namar kata kum ki khon benreu hakani kari khasi jantia ki ba hakani ke jela meghalaya ke jongi ladangi don ya ka jing snowmeng ya ka jing snow sarong hapo jongi to nginya persangno banlong ki basngauret namar U Blei ru khwat yangi baladangi pen paw ya ki jing snowret ngi penret elade hakmat ki wei ngi dwai ha U Blei da ki jing snowret da ka mynsiem ka ba snowret hakmat ju U Blei ru un shashkor un map ru ya ki pop ki jongi ba un pen kya ru wat ya ka ri ke jongi hi ka don kam yang iwei namar kata ladangi kwa ba U Blei un pen kya U Blei un kerku ya ka yeng ka sem ya ka ri ke jongi kala dai ka por namar kata yangi iwei baro bangin persang banlong ki bas ngauret persang ya ka jing ngauret kam dai ka ba hangnu haka no ka por haka ka kam ka ba mai pipile persang ya ka jing ngauret duai ba penlong ki bas ngauret bat pan U Blei bo un aya pi ya ka ta ka jingkala bo un pen kala ya ka donut bas ngomeng bas sarong jong pi sha ka jinglong ka bas ngauret ka jing ngauret kan pen keu yangi ka jing ngauret kan ai hangi ya ka kerdan ka ba he ka jing ngauret kan ai hangi ya ki jingkerku ki ba kraw tam ki jong U Blei to U Blei un kerku ya ka ni ka jingpuson ka ba lyngkot ha ka ni ka step halor ka ni ka mat puson ka jongi ka jing ngauret tong inya twai ablay trakan rat sa sisen pat ngiwan na kani ka step ban ai ngo yami nama malari pan yangi haduk kani ka sngi ka manta ngi atrai kani ka sngi ki basniu haka ba ka jing sarong bat ka jing meng kisin shari ki do nuot bai ki mynsiem ki jongi bat kham tam ki jing mot ki jing perkhat ki jongi yarap namar kata ablay ba bangi hakani ka perthai to ngin persang ban buat ki nuksa ki jongme da ka bangi persang ye inu ikam i jongi da ka jing sngren bangin beso ya kata ka jing long ka ba ki jing ki jongi
ban pendam milade khamtam akamat kaburam bat kabor kabakrau ke jongi dai tang mami ablei ubala ban thau thmai ke jingim ke jongi bat ban penkala ye ka donut mau ka basarong shaka jinglong ka jai ba ke jing sngorit sngaw ablei ke jing dwai ke jongi mi pana kyrteng U Jisu Khrist amen to blei un kerku yengi baro na ka ban ta kaburam jongu amen